Hynnin ka sngi ka 5 tarik u Jylliew 2024, ka shnong Khyllem Sangrin hapoh ka jingïalam u Sordar Shnong, u Bah Shaiñborlin Syiemlieh bad u Secretary jong ka Forest and Environment Committee jong ka shnong, u Bah Dwilandar Khardewsaw, bad ka shnong baroh kawei ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingrakhe kane ka sngi kum ka Environment Day, da kaba thung dieng ha Law Adong Shnong, kaba dei ka khlaw ba la sumar da ka shnong naduh u snem 1965, ha kaba la pynlong ïa ka kum ka Law Adong naduh katei ka snem haduh mynta. Ha kane ka jingthung dieng la ïoh ban thung bun jait ki dieng, kum ki dieng nim, dieng lieng, dieng tanglung, ki dieng soh bad kiwei kiwei de ki jait dieng. Ha kane ka jingthung dieng la shim bynta da baroh ki nongshong shnong naduh ki longkmie, longkpa bad ki khun samla, bad ka jingthmu jong ka jingthung dieng ka long ban pynneh pynsah ïa ki khlaw ki dieng ki siej, ba kan long ka jingmyntoi ïa ki paidbah nongshong shnong bad ka mei mariang. Ka liang jong ngi ka shnong Khyllem Sangrin hapoh jong ka Mawshynrut Block, West Khasi Hills District. Kum ka dak ka jingrakhe ïa ka World Environment Day ngi pynlong ïa kane ka jingthung dieng ha kane ka sngi hapoh jong kane ka khlaw Adong. Kane ka dei ka khlaw sumar jong ngi ka shnong ïa kaba ngi la sumar naduh u snem 1965. Bad man la ka por ngi shait pynlong ïa kane ka jingthung dieng ha kane ka khlaw. Bad kumba i mynta kane ka khlaw ka sdang roi ki dieng, ka sdang bun ki dieng. Da ka jingtrei jong ngi ka shnong, da ka jingpynlong ïa ka jingthung dieng na ka por sha ka por. Kumba long ha ka por mynshuwa kane ka khlaw ka long kaba synlen. Don tang ki phlang bad ki traw. Hynrei mynta pat ngi i ba kane ka khlaw ka la dap tang ki dieng kiba rben. Te ngi sngew ïa ka ban ai khublei ïa baroh ki nongshong shnong kiba la shim bynta na ka bynta kane ka jingthung dieng ha kane ka sngi kum ka dak ka jingsngi, kum ka dak ka jingrakhe ïa kane ka World Environment Day. Ha kaba ngi la, ha kane ka sngi ngi la ïoh ban thung shibun jait tylli ki dieng, kum ki dieng nim, nangta ki dieng tanglung, ki dieng lieng, nangta katto katne ruh ki dieng soh ngi thung ha kane ka jaka. Ba kan long na ka bynta ka jingmyntoi na ka bynta ki khun shnong khun thaw kiba don kata hapoh jong kane ka shnong. Bad ngi pynlong ïa kane ka jingthung dieng ruh kum shi bynta na ka bynta ban pynlong biang ïa ka mariang kaba koit kaba khiah. Namar kumba ngi i mynta ka jinglong jong ka mariang ha kine ki sngi kiba mynta, ngi la i sha ka la sdang ban ring swai, ka la sdang ban ring khrew, ki khlaw ki btap ki la sdang duh noh. Te na kata daw ban kum ban pynlong biang ïa ka mariang kaba koit kaba khiah, ïa ka mariang kaba seisoh, ngi pynlong ïa kane ka jingthung ïa kine ki dieng kum shi bynta ban rakhe ruh ïa kane ka World Environment Day.